Kenyotrap Youth Council Remuliang Circle, Hakajesan Lang Kinonyalam Kenyotrap Youth Council West Kasil District, Hakalai Puitrik Ubanai Baladeb, Hadian Bikiseng Bahalang Barkibriu na Assam, Kejuan Kaka, Hyc Sha Mawsikar, Hajan Langpi, Kumta Kaseng Kalap Banchusngap Hakategasngi, Barkalah Hiar Hakategasnong Bantuat Jengmut Kumno Kalong, Hakategasi Kaseng Kalai Kundu Ikilong Kami, Kisamla Barkiriu Rangba Katege area, Barklai Tu Baminta Kidan Hapedeng Kajingchong Seir Bha, Namarkani Kajingwan Man Kapor Kipongut Kibana Assam, Wan Pynma Ikipai Ba Kani Kathan, Kani Kadei Kabakinong Yalam Jikiseng Kipin Pau Halor Kajing Hiar Jungki Shakate Kathan. Nagalian jongi ka espesi hadin bang yo jing pipru baka kasorkar Assam kapha yaki Briew batmai ban kin wan snong hakini kisnong ki bahang ni la kadai kum bah Mawsikar nang ta langpi kumju hama bena ni baka don kataka kathong jongki kumju hang ni loba dode ka hap apo jong ka ria ka jongi hapo ka jing ya kajaput hang ni tikum ta kumba mensua ki late ka ilayate ka sasko habdeng ka sarkar jela ban miklaya jongi bong ba kasapring sarkar jela bat sarkar Assam ban miklaya ba umdei ban sha ki Briew ban nabar bakin wan ban buhai snong khamtam ki Briew na Assam dei menta ni ba Assam ka ele ban pha ki Briew bat thamai ban wan nakni jaka khnang ban kan wan ra ki jing klumar nang khasi jongi kin rit mensim kum tang nakalian jongi ngi ong ya ka sarkar bagadai ban le lor kan ni benta bar kumju kum bangi dawa ru naga seng hang ni ka rimiliang sakil kala dawa ban bu kawai ka checkpoint hang ti ha kum paduli mo ti kum ti nakalian jongi ka seng ngi kerpat ya ka police department ru bakan le kloi no nam takani namar ngi balada ka penslam nang ni kan bu jing ka than ka jongi bar kumju kan bu jing ma ti nakalian ngi kerpat ibor jong ka sarkar khantam sarkar MDA kala krensai balada ka NPP rengkat barka NPP kawan nak kabor kumta kaban ko yakin penbek put sam tila se mentala jan laisnem kumta la se shua kakut sansnem empale kumta kal dai kapor ban le namang ngili ka sarkar Assam ka yele ban pha development teng ki Briew ki jong ka Assam ki wan terwah ki Briew jongi hang ni ka jaka jongi ko plan rai RiKhasi nang ni na kaput nang ni na area na Mawsikar na langpi barkiwe parki area ladang lek pan jingerap wan sarkar kam ai regi na Assam parki wan terwa te dei nakane lese kumtangi kerpat iparado prasnam ni lai ai jeng but iparado prasnam ni kimde ban ngop ya ka pisap lia na Assam kimde ban ngop ki skim ki bajak na Assam dei ngire man sotu kane ka gari ba ka jak Briew jengi kane ke ka jengi ka ba boleh lo bu kerpang namta ye RiKhasi jengi ni khun la ni khun ka man pang ngimtip ka job ni ram dei ngire man ngin angnut tang ka we ka kumbaong kamap kalak bandai kamap jong ka kami kelair kelapan kami ni ke Assam kelapan kami ni hari tang kawai kelong kani ke jaka kade jong ka hinyo trap kumbang itip dan hakini ki por ki bakam sua ka Assam kelas thombor hang ne hapo umoli andre hakini ki kenti ki bamentaru kalawan ban thombor biang ne ha tiu deu sau kani kalong ka ba ka Assam ka kham khinsni ya ki bor sarkar ki jongi namar ki bor sarkar jongi kimdon ikhtiar ru baniada na benta uput musam jongi de halar ta kanong rim ngi kum kaseng wat hapdeng kajing jur jong kani ka klam COVID-19 henre ngi kum kaseng hi ngi wan ban yu kejat ni klem sengap su yaki baro wat hapdeng kajing ma haga saw kasian hapdeng kani kajing pang kabala sapriang step ha namar ngi yu lada ngi kum kaseng ni song klifti ka sarkar kaya sengap menti dei halor kata kanong rim ngi kum kaseng hi ni kwa bamenta ban penbor ka sarkar kadai la no habaya dei ban put usam khrang baki Briew jong ka dong ka than ka jongi kinyo ya ka sung sangai namar nang kliang dungi kaseng hi lara ka sarkar kaya sengap menti ngin sa pen i da kinu ki kam ki bangi ni dei benlan namar hadu kini kisngi ki bamenta wat hapdeng ki jing yale ki jing sa thombor ka sarkar kaya sengap sakat no kwa ban yu baki padok parasnam jungi kin slay kasnam hagi jing yala henrei watla kataru ni kum kaseng hi ni kwa ban banjur ki padok parasnam ni dei ban yang teli ka wei menta ban yala ban pensngau ya sarkar ban tit di tlong skor ba kelut jong ka sarkar kadai ban sim ki jing kit kli ka pura ba ban wara ya ka songsuk songngai bat ban yada ya ki padok parasnam jungi khnang ban like na kinu ki jingma namar kumbang yu menta ya kane ke jing tei ding sna jong kane ka sarkar Assam ni kane ka surak na langpi na ko paduli sene sapo Mawsikar
kalong ka penlailan hadu kata ki Briew jong ka Assam ban kam try wadi kini ki jaka ne hapo kadong katang ki jongi kane kalong ka ba singau le ran hidu kata lalangi perkhat ya kane ka sarkar MDA ka jing sa le install kini ki Briew jong ka Assam nawar ya ka jing ya ila kulut jong ka sarkar jongi lese ngila ban ong ba kane ki baro kade ka jing singau politics kala ban rung politics hakine ki kam kaput ki jongi hangne hapo than nang pi tam hakine ka constituency hi bro ka wei